Umdi tenat uba best une ngidi ban weng. Ini udah tynrai so apple udah lo chilling variety. Kerta jong ne mentah kalak day arsnem mengilat thung. Dengan sepen phi mentah bagi buan pelat ne tenat ki bangi khot ki criss-cross branch ki bangi di ban weng. Dengan sepen phi bakum kini ki tenat phi di ban khap. Kum gino kita ki tenat criss-cross ka bamut ki di ki tenat ki baya rung kulumar sani setai ki bay penthut pat ki we ki tenat. Te philak ban yo kum kanuksa kum yo ne we tenat. Philak ban ne de dieng ba ne we tenat umi nang ne sate. Pe penthut yo ne we penthut lang ne we ro kemut uni de tenat uba surung kulumar ni khot ki criss-cross. Te kum gini ki tenat berbor ngi dei ban weng mem ju dei ban Om dei tong ne pengen pen isu phi buan bahang ne. Uni we tenat ro philak ban yo uni de tenat ba uni we umi nang ne upenya thut ba une penthut lang ba une we unsa penthut lang yo ne we ro kini tenat bengi khot ki criss-cross lada mi so ro kemut unom baha kinom yo sni baha to kumi kini jet tenat mi di ban weng te hang ne uni we ro khla ban une ro ngi khot ki criss-cross branch kumi kini jet mi di ban weng ba kini ka ki bangi kham ngin ta da ka bordok space nang ba kanom yo khnyang ye ro te philak ban pej hang ne kum ni we tenat udon padang umdi tenat uba best une ngidi ban weng pej menta kalak kham long kuloj nang ta uni we tenat ru criss-cross urung na we shawai kum yo ne ngidi ban weng la ban ki tenat uni we kum uni baret ro uni ro penthut ba uni we nim jure ban te kumi gitu kita tenat ki bang pen phi menta ni khot ki criss-cross kemut ki penthut na we tenat chui tenat ikum gitu haba ki thung so ne rep so phim jude ban knang ba ki so jong ki kin long ki ba ha ba ki best quality